Tynrai jingtip ngim dei ban klet ha la ka ri la jong. Wat la kine sha jngai kin phet, ïa ki to kin mawdngong. Khyndiat to ngin ïa phai shaphang uwei u nongïalap ba pawnam jong ka ri Khasi bad u long ruh u samla uba khraw jong ka jaitbynriew. Ka kyrteng ka jong u ka long u Bah Larsing Khongwir. U Bah Larsing u long u khlur ba phyrnai eh na pdeng ki Khasi kiba ïoh ïa ka jinghikai nyngkong na ki sahep missionary. Kiwei pat ki samla Khasi kiba la ïoh ïa ka jinghikai na ki sahep missionary ki long u Larshai, u Nising bad u Jang. Ha ka 16 tarik u December ha ka snem 1860, u Reverend William Lewis bad ka mem ka jong u ki la dei ban leit sah shuti noh sha ri Wales. Kumta ki la kwah ban ïalam lang ïa u Larsing Khongwir bad ki la ong ïa u ban leit sah shuti noh sha Wales. Une u samla ruh u la kmen eh ban ïohsngew ïa kata. Kumta dei ha ka step ka 16 tarik u December ha ka snem 1860, kine ki la mih na Sohra bad ki la poi haduh England ha ka 27 tarik u bnai May ha ka snem 1861. Haba u Larsing u la poi hapoh Wales, u la pynlyngngoh shibun eh ïa ki nong Wales baroh namar ka jingbha ka sur ryndang rwai ka jong u kaba u rwai. Kumta baroh ki nong Wales ki ïeit bad burom ïa u kum uwei na ki samla bakhraw jong ka jaitbynriew Khasi. Hynrei kaba sngewsih pat, u Larsing u sah tang kumba shi snem tam ei ei hapoh Wales, u la ïoh ïa ka jingshitom ha ka met ka jong u. Kumta la sumar ïa u hapoh Liverpool. Ha ka jingsumar ki doktor, katba nang mih ki sngi, ka jingpang ka la nang ban ïa u. Kumta, ha ka jingshitom jur ka jong u, ki doktor kim lah ban leh ei ei shuh. Khatduh sngewsih ba dei ha ka step 24 tarik u bnai August ha ka snem 1863, u Larsing Khongwir u la khlad noh na kane ka pyrthei hapoh hospital ha ka nongbah Liverpool. Kumta kaba sngewsih, la tep ïa u bad ïa ka met ïap jong u la tep ha ka nongbah Chester, ha kaba ka long ruh ka jaka kaba pyngngad bad kaba bun ki dieng ki siej kiba pynjyrngam ïa ka mariang. Te paralok, kane ka long tang ka jingïathuh kaba lyngkot eh. Hynrei haba kren lut shaphang ka jingim bad ka jinglong jong u Larsing Khongwir, ka jrong haduh katta katta, namar ba u la leh shibun ki kam wat la u dang long tang u samla. Hynrei ki kam ki jong u ki long rangbah. Te khublei shibun, nang ïa kyrshan, ngin sa ïashem pat.